Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Uklur ak film jong ka Bollywood Sanjay Mishra ubalawan poi hangini kanong ba Shillong. Banya Shimanta ka Film Festival bala pelong da ka Meghalaya Film Makers Association ha ususu tham auditorium. Nadu ka khatsau terik hadu ka khat pratrik uluber arajar arpulai. Ula angnu dik ban net sang suari ha ki jaka jengok kai perthai ki badan hakni kan jela Meghalaya bat kham tam ban lech sum ha ka jaka mi ka khluj ka badan ka shnong jakram ka shnong ka bahap apo ka South West ka Sales District. President jong Meghalaya Film Makers Association uba Commander Shangpliang ha ka jinga kran bigilap thai ku bor loy thu basyan ka Vidya Balan ka balong ka waini ki puran bala paunam jong ka Bollywood kan sawan chingni ka jela ban ring ya ka film batmai ha ki jaka jengok kai perthai ki bala paunam tang hni ka jela hanrai wat shabar ka jela. Senang don misalnya dan shoot ang dia singar singiro kuat ban lekpek kai ke internet jong ka ka jela ke jungi ka we ne ki chaka ba kuat ban lekpek ke ka dauki nata ka we ne ki chaka ba lakli yang ka ka snong na ai malai tho ba ka snong junga ni mo kurat malai tho kanai u ba hot spring lu aqua ban lek na wong an lekpek cha hot spring ya nalo katar kidon segini ki bamut ban one ring film ki kuat ban lekpek ya ki jaka kilabun ha kini ki film Bollywood ki bakwa ban lekpek ba don we ka production house ro ba kimut ban sa ring hang ne sa ak actress Vidya Balan ang ta bat Huda tu aktor tu ron sawan ban ak tengi kmi nanti banang ne nak ne festival kamtam mangi ke pelong itu ke Cotton Rizal banang ne Mumbai kala spread ha ka Khanash phangka Meghalaya ba kidon ni ki jeka ka ba itnat dia mentangi kmi nanti baka government kan wanra saya ka polisi nang bala da kawan ke shooting lani kini kita kenom don ka jing Bombay bombiang dari kan kamtam ki kwa ya bakan ka single window na kamta kanika permission bakan nom non jingwet ha bakiwan ban shooting chane kamtam ba kan suk kenya ka lek kawan ka jongki kani ka dei ka wai ka kapiang ka de jikli jongki pi new Sanjay Mishra dei briu bolong friendly pa uba menin kan bawan ki briu ya shandur bai berkat watang ya kini ki security ki tangki kena jungi ku bayalam uya bim tu uya shandur perkat uya tak kejat nabi bantah hang ne ban poi hang ne ha ka cekah ne susu tamu tu diam te ulong friendly ha uya shandur uya gitu kata ka jung jungi kalau ngan kuat than kan ada piwan rai Salman Khan kin hadon bodyguard la kumno arpo le pungut finomio iro bani i tangka security kelaban kam klan wat ki jung minister kata ka festival jungi te kala long ban shoot long bawan le pengolek bodyguard itu tangim kuat kum kata kuat bakin long kadon ka interaction pi usim kelas lu ni kuat kum kita kan ra Salman Khan te kala lai kala jenjang ka long ru kasa kene ka cekar kan sa kenom long shoot kum ka festival ka ba bit biang kala ban kelalong kumban ka huri urah festival.